Khublei ïa phi baroh, ha kane ka constituency mynta ka sngi nga wan hangne hapoh Umroi, ban ïakynduh ïa i MLA i barim jong kane ka thaiñ, hadien ba i la pynbna ba in ïakhun ban mih, ha kane ka MDC election ka ban long na bynta ka KHADC. Mynta bad nga hangne i don i Bah George B Lyngdoh, ngin ïakren halor kane ka election ka ban wan. Khublei Bah George. George, phi lah ban ïathuh ïa ngi, kane ka jingpynkhreh jong phi ïa kane ka election shuwa kong. Khublei shibun ïa phi kong bad ïa ka channel ka jong phi. Nga ai khublei lyngba jong phi ïa ki paralok nongshong shnong jong Umroi constituency baroh kawei. Ka jingpynkhreh jong ngi na bynta kane ka election jingshisha ka la ïaid la bun bnai. Ha kaba na ka liang jong ngi baroh kiba ju kyrshan ïa ka party TMC, kiba don ha ka party TMC, hadien ka jingkhliap noh jong ka party, ngi la shna da kawei ka independent forum lane kawei ka kynhun kaba long laitluid, ka bym shym la ïasoh bad kano kano ka seng saiñ hima. Te kaba ngi ai kyrteng ka Umroi Constituency Progressive Forum, ka UCPF. Te ngi la pyrshang ban pynïeng candidate, na kane ka forum, bad u candidate ba ngi la dep ban pynbna ruh ba u long independent, ba um dei ban ïasoh bad kano kano ka seng saiñ hima. Te hadien ba ka party jong ngi ka la, kane ka kynhun jong ngi ka la ai uta u candidate, te kyndit kynsan ngi leit join noh sha kawei ka seng pat. Te hangta da ka jingïasynrop lang jong ki riew rangbah, kyrpang eh da ka jingkyrshan jong i Bah Albinus Lyngdoh, i MDC barim jong kane ka constituency. Te ngi la pyrkhat thymmai na ka bynta ki paralok nongkyrshan ki jong nga ha man, ki shnong, bad, ruh na ka bynta ki nongkyrshan jong i Bah Albinus. Te ngi pyrkhat ba ngin ïa long lang noh kawei, ha kaba ngin ïa wanrah noh da u kyrtong ba thymmai. Te ha kata ka jingpynbeit, wat la dang la tyrwa shuwa ïa i Bah Albinus Lyngdoh namar i dei MDC barim ba in ïakhun ïa kane ka election, bad namar ba im treh ban ïakhun ma i, te i la kyrshan noh ïa nga pat ban wan kum u kyrtong. Te ha kaba ïadei bad kane ka TMC, kaei ka daw ba phi rai ba phin ïeh noh ïa ka TMC hi? Em, jingshisha kam dei ka jingïeh ïa ka TMC, ka dei ka TMC long ba ha ka party hi baroh kawei hi ka khliap ha ka state baroh kawei. Te ngi i na ka liang jong ka Congress, na ka liang jong i Bah Pala hi, ha kine ki sngi kiba la dep hi, i la tyrwa shi tyrwa ïa phi ba i ai kita ki dak ki shin ba i kwah ba phin wan phai biang. Hynrei na ka liang jong phi pat phi la kyntait ïa kane, kaei ka daw? Phi, ka jingmih jong ngi na ka Congress ha kato ka por ruh ka dei na ka nongrim ba ngi la ïohi lypa ba ka Congress bad NPP ngi i ki ïatreilang. Ha kato ka por ka dang long napoh napoh. Te ha ka por ba ngi 12 ngut ki MLA ngi mih ha kato ka por, da kata ka jingïohi kaba sha jngai ba ka party kan sa troiñ bad ha kaba kut kan ktah ïa ka election. Te ngi la ïohi lypa don san ngut ki MLA kiba sah shadien ha kato ka por. Da kata ka jingkhmih lynti ba kita kin nang don ha ka seng Congress bad kin ïoh tiket na ka seng Congress. Hynrei kito ki san ngut MLA kiba sah shadien ruh ki khlem ïoh shuh ïa ka party ticket. Te ïa kaei kaba ngi i ha u snem 2021 ban ong ba ka Congress NPP ka ïatreilang, kata la paw dang ha kine ki khyndiat bnai phi la ngi i hi. Nga shuwa ka Christmas ba ka Congress NPP ki dang ïatreilang hi hapoh ka District Council. Te na kata ka daw, phi, haba ka party ka klet la ka jong ka nongrim, ka klet la ka jong ki mat treikam. Bad khamtam eh haba ngi i ba ha Delhi Congress BJP ïa pyrshah. Hynrei hangne pat de Congress ka ïatreilang bad NPP BJP. Te na kata ka daw haba ngi ïaid sha paidbah ngi dei ban sngewthuh ka nongrim ka dei ban long kaba shai kaba skhem. Ym dei kaba long mo kaba ngin ym lah kaba synjor kata ka nongrim kaba ngin ym lah ban pynshai bha ïa u paidbah ïa ka lynti ïaid lynti jong kano kano ka seng. Te na kata ka daw haba ngi i kita kiei kiei kaba naduh u snem 2021 haduh mynta mo ka party kam pat la sngewthuh ïa kata ka lynti ïaid ka jong ka. Te kaba haba nga shong shuwa sharud. Te lada ngi phai sha kane ka MDC, Bah George, phi la ïohi ka rukom treikam jong ki mynta 6 snem, kaei kaba phi don ban ong bad kaei kaba na ka liang jong phi lada phi shah jied kum u nongmihkhmat phin wanrah hapoh ka District Council? Phi, man ka Executive Committee kan don hi la ka jong jong ka jingtrei, don kiba bha, don kiba ym pat biang. Te kata te ma ngim kwah ban kynnoh kynthoh ïa kano kano ka Executive Committee kaba don ha Council. Ki la pyrshang hi ban leh kiei kiei kiba bha ruh, don ba ki paidbah ruh kiba kim pat sngewtynnat lane ïoh ki don kiei kiei ki kam ba ki leh ruh ba ki paidbah kim shai. Hynrei kawei kaba ngi hap ban sngewthuh ba ka Council hi baroh kawei mo ka dang dei kata ka lynti ïaid ka jong ka ban nang pynkhlaiñ bor ïa ka synshar khadar kaba u mynbarim u la buh ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Bad kata ruh ngi la ïohi pat ruh ba kajuh hi ka Council pat ka pynsynjor kita hi kijuh ki ki dorbar shnong da kaba kylliang rangbah shnong shiphang shiphang. Mo, teng teng da kaba suspend ïa ki rangbah shnong, teng teng da kaba wanrah pynban ïa ka politics ha ka kam shnong kam thaw. Kane ka dei kaei kaei kaba ngam ju sngewtynnat. Mynba nga dang long MLA ruh nga ïaleh hi ban kiar ba ngan ym wanrah ïa kano kano ka kynja jingsngew politik ha ki kam shnong kam thaw. Te ha kane ka sien kaba mynta ruh, lada poi sha kata ka thong, kata dei kawei ka mat kaba ngin ïaleh hi ban ïatai. Mo, ha kaba ïadei bad ka kam shnong kam thaw, kan dei beit ka kam jong u paidbah. Hangba ngi dang lah ban pynkhlaiñ ïa ki, ki dorbar shnong, ki tlot, ha kaba ïadei bad ka jingïoh lad ïoh lynti na ka liang jong ka District Council ban kyrshan ïa ka leit ka wan ka jong ki, ban kyrshan ïa ki office treikam jong ka dorbar shnong ruh, haduh mynta ngim pat lah. Te ka la don ka amendment ha kaba ïadei ba la buh hapoh ka Parliament na ka bynta ban pynkylla ïa ka khyrnit kaba hynriew. Hynrei haduh mynta kata kam pat urlong. 12 snem ka la ïaid kata ka jingpyrshang. Naduh ki sorkar kaba rim hapoh Delhi haduh kane ka sorkar kaba mynta, kaei ka daw ba ka jingibeiñ ka wan? Mo, na ka bynta ka jylla ka jong ngi, ba ïa ka jingpynkylla ïa kane ka khyrnit kaba hynriew haduh mynta ruh ka dang sahteng. Da ki phew snem ka la sah. Te hato ngin shu shah pynshad shrieh kumne ha ka sorkar pdeng? Kita baroh khoit ngin hap ban kylli, ngin hap ban ïeng na ka bynta u paidbah la jong. I don kiwei kiwei pat ki bynta kiba ngi i ba ha kaba ïadei bad ka riti dustur, mo, ka jingpynkhlaiñ ïa ki ha ki bynta kiba ngi donkam ban pynkhlaiñ, ha kaba ïadei bad ka longkur longkha. Kawei ka phang kaba ktah ïa nga ka long ba ha ka bun bah ki longïing kiba sah kynthei khynnah marwei, ha kaba ngi ong ki single mothers, lane ki longkmie kiba sara la jong ki ïing ki sem da lade. Ym don shuh u kpa lane u kpa la ïehnoh. Kum kita ki longïing, ki don ki longïing kiba na pdeng jong kita ki bym don jaka. Ïa ong ki landless, ong ki bym don jaka. Te hato ka council ka lah ne em da ka jingïatreilang bad ki hima ki raid bad ki shnong ba ngin pyrkhat ïa kum kita ki longïing ryngkat bad ka sorkar ruh, khnang ba ngin lah ban ai lad ai lynti ïa kine ki khun Khasi jong ngi, mo, ba kin ym long kum kita ki poiwir lane kita ki refugee ha ri la jong. Kaba i ma ka dei kane mynta ha ka ri jong ngi, ba ha ka jingrem dor jong ka khyndew ka shyiap, mynta kine ki longïing kiba duk shaei kin leit? Mo, kata dei kaei kaei kaba ktah bha ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga naduh ka por ba nga dang long MLA haduh kine ki sngi. Bad nga kyrmen ba, mo, ki paidbah kin ai ka rynsan ba ngin ïoh ban ïatai, ba ngin wad ki lad lynti ïa kum kita kiei kiei. Te kita shuwa na ka liang jong nga. Ha kane ka constituency hi ngi sngewthuh ki don 45 ngut ki kyrtong ki ban ïakhun ïa phi. Te na pdeng jong kine hi u sitting ruh u dei na ka NPP, ka party kaba la khlaiñ lypa. Nalor kane kin wan ruh ka party kum ka VPP ruh kaba mynta phi i ïa kaba wan kum ka eriong kumne. Te kaei kaba phin leh ban pynthikna ba ka thong jong phi kan poi? Phi, nga ju ong ba kano kano ka seng hi kam dei kaba sniew. Lada phi ong NPP ne Congress ne VPP, ïa ki mat treikam jong ki, ki constitution jong ki, ïa kita ki riti treikam jong ki, ki la buh ïa kaba bha hi. Kam don kano kano ka seng ban ong kaba sniew. Hynrei ha ba kut ngi hap phai sha ki kyrtong. Mo? Kaei kaba nga ong ka long naduh ba sdang ïa ka jylla haduh mynta, dei tang shisien ba kawei ka party ka BHLC ka ïoh, mo, 30 seat tam da lade ban wan ban synshar ha ka assembly. Balei kiwei pat ki party kim lah ban kynjoh sha kita ki number? Balei kim lah ban kynjoh? Namar ka phai sha ki kyrtong. U paidbah jong ngi hangne u peit shuwa ïa ki kyrtong, nangta pat de u sa peit ïa ka seng. Ka seng kam lah ban tam palat ban ïa u kyrtong, u kyrtong um lah ban tam palat ïa ka seng. Ngi dei ban ïathuh pyrla ïa kine. Namar kine baroh khoit ki long kiba donkam. Namar ha ba kut u briew u dei uba shakri, u dei uta hi uba lah ban pynbha lane ban pynsniew ïa kano kano ka kam. Ka constituency jong ngi ka la mad shibun kum kita. Ka la ïohi shibun bah ki nongmihkhmat. Bad sngew don bok ba nga wan na kata ka longïing kaba la shakri ïa kane ka constituency la 35, 40 snem, naduh snem 1972. Te kane ka constituency na ka bynta jong nga ka la long ka longïing longsem ka jong nga. Kaba naduh ba nga dang kha hi haduh mynta ki briew ki la ïohi ïa nga, ki la sngewthuh bha ïa nga. Te ka jinglong jong nga por ba nga long MLA ruh ki la tip bha. Mo, la nga bha ne la nga sniew ne ki la tip bha ma ki. Te hynrei ka jingpyrshang jong ngi ka long pat de ban kyntiew ka burom jong ka constituency baroh kawei. Khublei shibun eh Bah, na ka liang jong ngi hi ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi ha kane ka election MDC. Khublei shibun.